Ush, style ha. To te la i kap beit. Hai shane. Sa patlun, sa patlun. Da phong noh ka jeans kumto ruh la biang hi. Ish, te la peit la khush paralok peit ni haduh ni. Haduh mane shu wan. Haduh mane em. Shu wan. Biang beit, beit la shu ak sngewsih beit. Te ynda pat la kmen hi. Em. Em, i grand ha. Tang ba i jrong ha te bi ini i. Katu. Ha, hooid. Te i bi i la leit. Bye. Tu la khang hi jingstet. Haha, shah mai ban video. Ha? Ui, jingstet. Lawan, lawan. Yellow shaei? Te paralok ngi hap ban wad ïa kata ka yellow line. Ma, kaba heh bha kane ka metro hangne, ka metro kyrteng kaei bi? Bi. Kane metro ka dei kaei? Hooid, ka Hauz Khas kaba heh bha. Haduh katno tylli shuh ki junction ki don jong ka. Kane Hauz Khas ka dei happening place. Ha ha ha, has ba has ba ki ma phi. Ki brand bam, ki brand jaiñ ruh bun ha te ne. Pynkat. Ila ot tang kata. Ni sausage. Ila tang kata. Ada hooid. Ya, shim bret khyndiat. Bret. Hooid. Kiwei. Te kine ki dei ki umsoh. Suda mo ki don watermelon, chocolate shake, nangta sweet lassi, detox water bad u. Ni ngan peit hajan mo, ïa peit lang. O preserve guava. Te kine ki dei ki jaka ba buh ïa kine ki snacks. I bang ha dei paralok. Te skuin ha se rukom decorate. Merry Christmas beit. Te peit ngan pyni sa shatei ruh ma. Te kine ki soh suda. Ha jingskuin. Wow. Kine ki gram se ei. Te jingtnat peit hangne live counter. Don u dosa, don u upma, paratha, pancake, waffle bad French toast. Pan da waffle ma. Hei se jingbang. Hei kine baroh to. Hei kitei pat de ki don kine ki cornflakes ïa ken jaka buh. Ngan pyni phi jaka bam khyndiat ma. To peit hangne dei kitchen ken. Da kwah bam kwah order ïa ei ba phylla pan nangne ma. Kane ka bam ka jong ngi. Pyni. Ni ki jingbam saw te ngam bam da sa bam jong nga. Okay. Khyndiat khyndiat ah. Te ale ngin sdang noh ka bam. Ngin ïa duwai shuwa. Te ngin continue ïa ka bam jong ngi, tang ngi la dep bam. Ngin ïa khreh ïa khrum. Ngin pyni katto katne jaka ba ngin leit thied jingthied. Te lada ngi kylluid ka por. Mo, naduh lashai ka sngi, leit ki jaka kiba itynnad itynnad. Mo, sa stay tuned guys, stay tuned. Te la lut, peit te. Kane ka bam, kane pat lut. Ngam thikna la bam shuh te la leit shim biang. Raha te ni kata ri ong kumno nga. Na ïong u da wanrah plakot la biang dei. Thep plakot. Mut. Leh khamraiñ beit te paralok. Te. Te continuation ka bam ah. Sweet lassi for you. Because you are too sweet to handle, I have to bring the lassi also. Tang ka bam pat lut la da leit shim. Namar ba only 10 minutes it will be closed. Te une u lassi i bi la kwah naduh mynnin. Lassi shi lassi, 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 lassi. Hangto haba mall mynnin. Hynrei nga ngi khlem ïoh ban thied ma. I khlem ïoh ban choose namar ba ym don lassi. Ki paralok, waffle, ki bang em. Cheers. Peit in dait tang shi sendait bret noh. Peit i ak buh hatu khmat kamera ma khmat jong phi sia paralok. Ina u bang ha sedala behind kamera. U ngan ngam lah bam shuh bret noh. Peit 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 ka dur bam jubor peit. Peit. U jam u ne baram. Ka dur bam jubor. Nga shu bam. Nga shu bam cake, nga shu bam sweet beit mynta December. Tang cake ba ai bi. Like the list of food. Hello paralok, te khublei sa ïa phi baroh khoit iwei pa iwei mo. Te mynta sngi ngi mut ïa mih leit wad tiar hatu ne namar ki tiar important jong ngi hi. Kiba ngi donkam mynta te, ym donkam mynta mynta, tang ngi donkam ki bnai ban sa wan. Te ngin ïa wad tiar ei te natne kane ka ha Delhi ka dei ka last day jong ngi, ngi la dep kam dep jam la dep lut na dong sha dong ki kam. Te ngin ïa mih noh nangne na Delhi shibit da miet 11 baje ei. Te naduh lashai phi la i pat ki jaka kiba itynnad itynnad, naduh lashai phi la i ki tour ki jong ngi. Mo te sngewbha sa phi pynkut ïa ka video ka jong ngi bad sa follow ruh hapoh Instagram khnang ba phin ïoh ki update shano shano ki jaka ba ngi leit mo. Kumta hi. Te sngewbha ban ïa peit pynkut ïa kane ka video bad sngewbha ban ïa don bynta lang bad ngi bad peit shaei ngi leit bad ngin ïoh aïu mo paralok. Te paralok mynta ngin wan, ngi la wan ka shane sha pool shuwa ba ngin mih noh nangne napoh jaka sah dei. Ni ko peit pool palat, ngin pyni ïa phi ka pool ne mo, ngan peit katta ka pool ka long kumno ki tynnad ne em. Nga te nga ong ïa i bei jong nga dang lah ka pool shuh mo. Ka tynnad. Ngin peit katta ka pool hangne. Ko hotel. Peit ka long kumto. Ni la poi. Kane u pool long kumne. I paralok. Biang hi. Ne kum nga bym nang jngi hangne. Pynlut ne ba ngi khlem ïoh wan ha kaba ngi dang sah ha, dei ba song sha dei. Hi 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 jai tu ban ban. Oi, ma nga ïa la dei hi. Oi. Stai ne em. Nga biang hi, nga te bym nang jngi te ngam da bit pool than tata. Kam da peit te kam da jylliew re dei. Hooid, bad ka khuid ha peit. Hooid, khuid. Te namar bym pat, bym don nongsum em. Ni ki pool khuid. Namar ki la don nongsum pat ki la change te kum. La pynlait ki la pyndap pat da kawei ka. Ka dei. Te ngin ïa mih noh nangne na hotel ta, sa ba ngi dang bun ki kam mo, ba ngi hap wad ki jnat ki jnat ki jong ngi. Te ngin leit wad shuwa ïa kita nangtu, bad tip ngin ïoh kloi ne ngin ïoh slem ta ki jnat ki jnat jong ngi namar ba ka por te ka dang kham kloi dei. Namar haduh shibit 11 baje te mo ngi leit. Te ngin hap buh shuwa ki tiar ne hapoh hotel. Ngin leit wad shuwa ki tiar jong ngi. Ki jnat ki jnat nangtu dang ngi la dep ïoh lut baroh ngin sa wad shuwa ki tiar. Ngin sa leit noh sha ka lynti kaba ngi mut leit ma ngi mynta sngi ba ngin poi noh lashai sha ka destination ba ngin pyni ïa phi ka jaka kaba itynnad itynnad. Mo paralok. Te paralok mynta shuwa ba ngin mih noh nangne napoh hotel te ngin pyni ïa phi ka hotel ka jong ngi mo. Peit ngin pyni ïa phi. Kumne ka jong ngi, ngi la kam trai dei, ngi sah tang sngir sngir. Peit ngin pyni mynta mo. Peit ka long ne ka. Te ngin ïaid kumto. Ïaid kumto. Peit ne jaka shongkai. Ne dei third floor hangne. Ngi sah hapoh third floor ma ngi. Peit kumto. Ngin leit noh sha lift. Peit te kwah rung biang te kamra, te kamra jong ngi. 303. Kane ka lift. Shabi. Oi. Nga wan pyni family members ïa ki ka room jong ngi, ma room tour. Hynrei ngam long shuh pat kane ka kat. Ba la dei por check out. Te paralok mynta ngi la mih noh nangne napoh Da ka sah jong ngi na ne hotel mih shibit dei. La peit sngap sngap sia. Ba mih shibit, shim mih shuh na nur. Te ngan pyni ïa phi. Ka dei kane ka compound ne ka dang dei ka jong ka DLF hi. Peit tang ba ka long kum ha main road peit hi dei. Tang ba dang dei compound jong DLF peit ne. Peit. Hi. Tang ba strict pat paralok hangne hapoh. Ka strict mo. Bun guard ïa. Katba phi rung checking, katba rung beit checking. Ngan peit Meghalaya House katno jngai nangne. Ïa. Ba ngin ïa leit bam lunch. Bam doh masi, doh sniang syrwa. Nga kwah bam syrwa. Ma balei, lada ngi leit jaw ïa shapan ngin sa slem. Oi. Kine ngim pat thngan mo ngi la bam kut mynta. Ngi ïa nga em. Dang lah ba leit ïew sha namar ngi dang sdang sha kumto. Mynta em. Te ngin da leit bam ta, ngin ym lah re ba ngin bam bha. Lah re. Dang full em. Dang 5 minit te ka ban poi 2 baje 2 step. To biang ta, ïa peit. Ngi bam ja minit 11 em. Already sha minit 11. Ngi 2 step. Te ngin peit na Sarojini. Ngi pan lang ngin ïa off sha khyndiat ngin ïa discuss sha. Paralok mynta ngin ïa leit shuwa shapoh Meghalaya House, ngi la kwah bam ja Khasi mo. Tang hapoh Meghalaya House hi, ïoh bam Khasi. Kylluid surok te. Dei. Ïa ka ïoh thiah. Ai da ku um ne shibit kyndit bynriew. Ak ka briew ani. Acting ruh pat nang ba. Sam thiah te la shte ïew la, la pla be. Ring video i biang ate ring be hak mut i um tu. Ban pynring be ka mut. Tadi sniew ruh ïoh i lut. Siew da sniew ruh jong nga. Aha. Nang be. Shane te ka posh area. Ni posh area shane. Namar balei khot posh area ba bun ki minister ba sah shane. Bun ïing minister artat em. Ki MP ei bun ba sah shane. Oi. Paralok mynta ngi la poi ne poh Meghalaya House mo ne poh Vasant Kunj dei. Vasant Vihar. Oi, ngi la don ne poh Vasant Vihar. Kane Meghalaya House ym dei jong APJ, APJ te dei shawei. Kane ka poh Vasant Vihar. Chal. Tang shapoh ngi la kwah bam ja Khasi. Ka plain rice ne. Oi. Dei. Ne. Ya. Ya. Welcome to Meghalaya. La poi hi ïa dei dei. Te te Thomar House. Oi. Sniang, sniang, doh sniang, wini. U khan, bad kubi. Dai, aja, doh sniang susdiak. Ni doh sniang kylla. Ni bang dei. Welcome to Meghalaya House. Tang ba hangne phin ïoh plain, ha, plain, ïa shi ïa. Plain food beit mo kum ha ïing. Tang ba traditional food mynta shi ki ong ym don re. Bam Khasi beit ke. Tang ba ki ong ym don re, tang ba hap da kwah ïa katu ki hap order ne hap pyntip lypa. Tang ba kin lah ban pynbiang. Nong hatu hatu te kim lah ban pynbiang. Tang ym don staff re. Tang kumne beit. Chal ngin ïa bam noh, ngin ïa duwai ïa sha, ngin ïa bam noh. Mo, to. Lok i, ba i jong ngi la thngan. To, to duwai bi. To. Shi jam. Te ngin ïa bam sha paralok bad i bang ha u phan. Doh sniang, u dai, papar, sohmynken, sohmynken, piat, ka ja. Piat. Te i bi ruh ka juh hi, ka i bi te ïoh dai ar jaka. Kham khlaiñ bam dai. Peit ka dur nga bi khlaiñ bam dai. I kop dai te i stem kum i dai. Ish jingsbun. Ai doh, ai doh ïa nga te. Lightly ka doh nga ïoh. Yes. Shu wan bam noh. Te paralok lada phi peit ïa ka Meghalaya House ma. Ka jan bha bad kane ka Vasant Vihar Metro. Ïohi em, jan ha. Tang shi minit. Dei ne em bi? Te tang shi minit paralok. Kane ka dei ka Vasant Vihar Metro. Bad katei ka dei ka Meghalaya House ka jong ngi. Te best bha da phi wan hangne em. Phi jan palat enjoy. Ha? How's your outfit? Your outfit is awesome. Kane ka dei ka passage kan. Ban leit shatei. Peit i bi jong nga i la ïaid tam. I leh ak start, i leh ak start. Te paralok lada phi wan sah hapoh Delhi mo best ba sah hangne ha Meghalaya House. Pynïoh discount. Wuhu, discount lun. Da wan sah, da wan sah hapoh Meghalaya House. Sa ong ka kyrteng ma da u psiah sa ïoh discount. Ïoh kane, 150 mo. Phi sah dom. 150. Na phi sah private pat de 1050 tyngka te ka tad mo. Te. Nangne phi ba ïeit. Bad kam tip ïeit. Tip ïeit te jait kluma dam dan nga. Taru ak start leit na khmat na khmat. Shu si shu bret ke ei bret ke ei. Ni gat ni jingkhia ruh wan snoh ïa nga. Te ïa shong noh da ka lip. Ïa peit poi shi ei ma. Ma tip shi. Te i bi i la leit. Bye. Tu la khang ni jingstet. Haha, shah mai ban video. CCTV mo. Ha? Ui, jingstet. Lawan, lawan. Ada wan hi dei. Comic ma bi. Msha re ban ring da. Msha re. Nang ha. Kumta se balei? Ïa shu ong. Lehnoh ei ba wan plan buh bom ei. Kumta. Yellow shi ei. Te paralok ngi hap ban wad ïa kata ka yellow line. Ma kaba heh bha kane ka metro hangne ka metro kyrteng ka ei bi. Bi. Kane metro ka dei ka ei? Ai, ka Hauz Khas kaba heh bha. Haduh katno tylli shuh. Ki junction ki don jong ka. Kane Hauz Khas ka dei happening place. Ha ha ha, Khas ba Khas ba ki ma phi. Ki brand bam, ki brand jaiñ ruh bun hate ne. Peit kai na ban hangne ne. Hei tu makeup re ba dei ka metro ma style hate. Te glamour ruh. Glamour ka brand jaiñ chal, phi kwah jaiñ palat em? You never know. Chalo, chalo. Kane ni yellow la dei. Oh, start ha dei. Peit baroh ar tylli, wow. Ka jingstet ta ka metro. Te i masta i ko i dan. Ha? Ha, jingbun briew te dang shipang la wan. Oh, em kam te da dei platform number 2 jong ngi ma. Te ngi dang ïa wad jaka hangne bad ngi lap ba ka don kawei ka building kaba lieh bha kaba khot ka White Town. Kaei? Shisha sa. Kane. Oh, hooid, te teddy bear ba heh ha. Wow, te ngin ïa peit don aïu hangne ma. Oh, ka don ka. Ki bun ki dukan ïa i ma bish pa. Te ngin leit explore shibit ma. Te kane kein ka Chandni. Chandni. Te paralok mynta ngi la poi hangne hapoh Chandni Chowk. Chandni Chowk of China. Welcome to Chandni Chowk to China. Peit te ding Christmas tree. Ba heh ma te te. Ngin ïa leit wad tiar wad tar noh naduh mynne ngi shu lap miet tang ha ki kam kai suda. Ngin ïaid noh wut wut namar ba ïoh miss ïa kaba dei ban leit noh mo jaka. I kop ba dang shu pule mo kane ka aïu? Hooid, kane ka Omag. Hooid. Dei. Ai hangne ha Chandni Chowk dos. Ka don ka complex. Hooid. Ki bun ha kiba kwah ïa ngi ba ngin shan don ngi. Ba heh. Hooid, ngi long. Ngi long photographer ne. One day photographer. Only 5, 6, 5 minutes photographer i long. Ne la dep ma nga mynta i long shi ba ïeit jong nga mynta. 5 minutes photographer ne. Peit, focus la shondur. Da don kam ban shondur hi ngi thoh sa khot i ba ïeit jong nga mo. Yeah, I'm going to. Ini ding Christmas tree. Ba heh ha. Ni. Te kine ki paralok, kine ki road ma. Kine ki lynti dei to ka lynti ba shait ak slim bha, ba la ak slim kato ka Chandni Chowk to China ruh. Te ba jong Akshay ma bad ka Deepika. Kine ki lynti lada phi peit dei jaka ak slim jong ki kein. Ush. Phi ni hero se peit. Masi i ki kwah thied aïu phi tip. Ngam kan sa ïathuh ïa phi ma da la ïoh. Ngam ïoh te nga isynei nga. Peit i leh trai peit. Ush, na khmat, na khmat. Bi shu. Peit i bang dei. Peit jingpro. Peit tu. Te ngan sa pyni ïa phi paralok ïoh aïu ma na kane dukan. Naduh na Shillong i wan thied jan formal shane. Don bok ban ïoh mo hangne te la shu poi kynsha beit. उसका 30 है। स्वेटर के साथ हो जाएगा? ये 38 है। सब हो जाएगा। रामचंद्र जी, KD Amritsar. Ih, hana rong pink. Na, lavender. Oh, lavender. This is lavender color. But we need brown though. There, Ramraja. Ka la biang, kato la sngaid palat. ये ओपन रखता है, इसका बटन कोई नहीं लगाता है, दादा। Itynnad itu. Peit ka dor sa bi. Kwah wei tang wan phong te te em ju peit dor. Dang biang dei. Ush, stai ha. Tu te la i kop beit. Hai shane. Sa patlun, sa patlun. Da phong noh ka jeans kumto ruh la biang hi. Ish, te la peit la khush paralok peit ni nga dur ni. Naduh mynne shu wan. Naduh mynne em. Shu wan. Biang beit, beit la shu ak shisha beit. Peit mynta pat la kmen hi. Em. Em, i grand ha. Tang ba i jrong ha te bi ini. Kato. Ha, hooid. Ngi hap ban shu leit sha khrum khrum sha kyndong kyndong. Tang na mynta jong itei i handsome. Kata ruh hana nga phareng ngan phong. Phong ïa ka mat peit tu. यहाँ दूल्हे बनाते हैं, दूल्हे। ये भैया हमारे देखो दूल्हा बनने के लिए आ रहे हैं। Hangne don ai. Ei ngi hap law juti wat. Peit se dos jing i bang hei. Entrance welcoming jing itynnad. Ini i rong labels. Oi itynnad dei rong. Ïa hap te ïa i cousin jong phi. Theme. Try kai. Buh bento. Size का बनेगा। Lu sa dei. यहाँ से कैसा है? सामने से। यहाँ से कैसा है? यहाँ से भी लूज। क्योंकि लंबाई सब होगी, ज्यादा होगी। हाँ। तो वो बनेगा ऑर्डर पे। Modi. Kane poi kane, poi kane. Na poi ka tu te la slai kein. Pan da kiwei. Jeans ki patlun ruh bun hama. Hu he ha ta ka ïew dus. Kane kein ta ka ïew Chandni Chowk. ये 200 में, ये 200 में, एक, दो, चार, पाँच, छः, Peit paralok itynnad ha ki ksiar. Khamtam kine tu. Formal. Klik klak, klik klak. Te kumto nang te na ba ri ksiar ma nga la ïoh ini ri ksiar. Te na dei da phong dhaba, da phong jaiñkhor ma. Thank you, B. Thank you, thank you. Thank you. Ki jong nga, ki share ba i la thait ïa ym ïoh ïa ta ka suit. Nga te namta jong i ngam thait da, itu pat namta la jong, la jong ruh i thait. Te kane ka Chandni Chowk ka dei ka ïew kaba heh duh hapoh ri India. Da phi ngeit ïa ngi ruh sa Google, Google. Phin sa lap ba ka dei kaba heh duh kane ka ïew hapoh ri India. Ka ïew ba heh duh. Ka dei kane, ha India ruh ka thoh kumta, te sa ïa peit lada phim ngeit. Peit kane shane paralok ki jeans, ki formal trouser tang 400, 500. Ngin ïa leit peit mo ïoh da kaei. Pant formal. भैया, formal trouser है? और किनी? और क्या इनते थिलपा? Try ka. Peit mar synrung, 150 la pynkhreng ine. Shem em? Lam ki mo. Da phong ïa thoi ei jang. Ayo, ai. Da long biang. Ayo, ai. Da la dhara ei, da phong sakti. Ka jnat em. Tad ha em. Tad, tad 150. Mo. Ai. Temporary. Da thied shi byrni ruh dang biang. Te paralok ngi la poi biang dukan. Blazer mo ha kawei. Peit ine i la ïoh ïa ka blazer kawei. Tnat ne paralok sa comment. Tnat ne paralok. Peit kane ka syaid ruh syaid bha. Da phong lei bad ka ayu. Sa ïa suggest ngan da shim kane ngan phong bad patlun ïa u ka ïa matching ïa u. Te ka kti ngin hap ban shu shna hi pat shatei. Ym don por mynta naduh mynne la shu ïa peit beit. Te ki bun ha ki coat bapher bapher beit. Starting katno bi? 2000. Tang 2000. Phi la ïoh bad ïoh coat. Ka dei. Da phi kwah sa DM ïa ngi. Ngin sa shim contact number. Ngin sa shim contact, hooid, ngin sa shim. Da phi kwah ki coat ba 2000. Ki size ki barit te phi 2000 starting. Ngin sa ïa negotiate ka dor. Te kine ki jean bapher bapher ka dor 500. Te i bi i la leit pyrshang kumto, i la rah ïa ka coat bad ka patlun, te ngin peit ma. Bi la dep ne em? Te ngin peit i kop ne em. Udi. Tnat. Tnat. Hooid. Da phong da t-shirt ruh napoh i tnat te. Da la ïoh phong lei da ka shirt la thias. Ine pat ruh. Try ine. Bi. Try ine, ine i rang. Ni son te. Ine ban ïahap bad katu ka theme. Khyndiat khyndiat. Dei ne em comment ne. Khi pyrshang. Patlun te subang la. Subang ha, ka jaiñ ruh ban ha, leh bha shadien. Leh bha shadien tu belt. Oh, tie. Neck mo. Phai shane kan? Dang i shoh kane. Kumta. Nalor phi kwah hi em kitai. Ta. Te paralok nga la shim kane ka coat, ne blazer, bad ka Japanese pant, stretchable one. Te nga la shim kine, te ngan phah, la phah pynrit syndon hangne hi, hangne hapoh dukan, namar la shim nangne te la ïoh free syndon bai pynrit bai ei. Te ngin ym shim, da ngi ap mynta, hapoh shi kynta ngi la ïoh, tang ba ngim long shuh ban ap, ngi hap travel noh sa shawei. Te ngin shu ai ïa ka tiar ne ban kin pynrit, ngin sa wan shim pat ha kawei ka sngi. Ha kawei ka sngi, ynda ngi la wan na ka jaka kaba ngi leit mynta ka sngi kan. Te tang katu hi ngan ai noh hangne, ngin phah pynrit, te ngan sa wan shim pat ynda ngi la wan phai. Ba Shillong kan. La kmen. La khush. La khush kumba kwah. La ar bnai mynta shu kwah sut, kwah sut beit la peit Shillong ruh mo, barem barem mo. 4000 shiteng. 4000 shiteng dang ïoh tang ka coat. Mynta pat la ïoh shi sut beit. Paralok kane kan ka dukan mo, kaba nga thied coat bad patlun, nga thied ka sut, kyrteng jong ka dukan. Mo. Kane kyrteng jong ka dukan. Bhatia. Bhatia Collection ma.